Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party Congress hapoh ki dong ki thaiñ Ri Bhoi District, i Bah Charlestine Lyngdoh, iba dei i MLA ka Umsning Constituency, ha ka jingïalang paidbah ha Ïew Umden, la pynshai halor ka jingkhreh na ka bynta ka MP election kaban sa wan ban pan jingkyrshan na u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Ïa u kyrtong jong ka party uba dei u Vincent H Pala na kane ka program la pynlong ha dwar khmat jong ka Ïew Umden, ha ka jingïalum lang ki paidbah nongshong shnong, ki nongwan ïew wan hat, ha ka jingïadon lang ki riew rangbah, ki khun samla bad ki mahila jong ka party. Kata ka jingthmu kaba sniew hapoh ka jingïalam jong u Prime Minister Modi. Shibun ki jingkular ba ka party BJP ka la ai. Hynrei kawei ruh ym don kaba long. Myn ar sngi la mih ka kot khubor kaba ong, ka party BJP kan ym pynïeng candidate, kan kyrshan lang ïa ka NPP. I Bah Malai mynne i la dep kren. Ka NPP bad ka BJP dei kajuh. Shu kyrteng kawei ka kyrteng Hindi, kawei dei kyrteng Phareng. Hapoh Arunachal, ka party NPP ka ong kumno, ngi ruh ngim treh ban buh candidate, ngin kyrshan lang ïa ka BJP. Te rai ma phi kum ki paidbah. Ynda poi shapoh Delhi, don tang ar tylli ki surok bah. Ha kawei ka surok bah ïalam ka BJP, ha kawei pat ka surok bah ïalam ka party Congress. Te lada ki party riewlum jong ngi ki ong ba ngi la isih ïa ka Congress, ngi isih ïa ka BJP, ngi isih ïa ka NPP, ngi isih lut ïa baroh. Ynda poi sha Delhi, don tang ar tylli ki lynti. Sha kamon don ka BJP, sha kadiang don ka Congress. Lada kim treh ban kyrshan ïa ka Congress, kin sa kyrshan ïa ka BJP. Phi kloi mo ban kyrshan ïa ka BJP, paidbah, phi kloi? Phi kloi? Ngim kwah, namar balei? Baroh ki jingïada kiba ka party Congress ka la wanrah da ki policy kiba pher bapher, ka party ka BJP mynta ka la sdang ban pyntlot. Ban ai pisa ïa u baduk basuk ha ki nongkyndong bad ha baroh ki shnong, ka party Congress ka la wanrah ïa ka policy. Bad ïa kata ka policy la pynkylla aiñ. Bad kata ka aiñ ngi ong ka National Rural Employment Guarantee Act. Act ka mut ka aiñ kaba ong 100 sngi ha ka shi snem ki baduk ki dei ban ïoh bylla ha la shnong. Mynta wan ka BJP ka ong, paisa nahi dega, dekhega kya hota hai. Dei ma dei ma lok kai ki lok. Ka jingtrei bylla 100 sngi ka ïaid, pisa te ïoh re bai material. La sdang ban pyndkoh. Ka party Congress ka pyrkhat namar u duk u suk. Ha u snem 2013, ka wanrah ïa kaei? Ka National Food Security Act. Ka aiñ kaba pynthikna ba u baduk u ïoh ka bam ka sa. Bad kata ka aiñ ka ong dei ban ïoh u khaw ha ka dor 3 tyngka 1 kilo. Ka dei ka aiñ. Bad mano ba wanrah ïa kane ka aiñ? Dei ka party Congress. Te ki paidbah jong ngi ki kim lah ban kynmaw slem khyndiat mo. Ngi klet bieit. Mynta ynda u Modi u ai u khaw ki ong ade ai Modi. Hynrei ka aiñ, mano ba ai ka aiñ? Ka aiñ dei ka party Congress kaba ai. Te nga appeal ïa phi ha kane ka shiteng sngi. Wat shah ïalam bakla, ha Delhi ngi donkam ïa ka party Congress. Bad ka party Congress ka ong kumne. Lada ngi wan phai biang sha ka bor, ha kaba ïadei bad kine ki ASHA, ki Anganwadi worker, ngin sa pynmih da ka aiñ, bad kata ka aiñ ka ong, kan sa ong ba ka tulop kaba ki ïoh mynta kan sa kylla double. Bad baroh ki jaka hapoh ka ri India, hano hano haba bun ki tribal kiba shong, Lada ki dei ki Scheduled Caste ne Scheduled Tribe, kata ka jaka kaba ma ki ki shong yn sa declare kum ka aiñ ba ka dei ka Scheduled Areas. Pule khyndiat, peit hapoh YouTube mynta kaei kaba jia hapoh Ladakh. Hapoh Ladakh, u Sonam Wangchuk, uwei na ki nongïalam paidbah hapoh Ladakh, u demand ban ïoh ïa ka Sixth Schedule. Mynta la palat 18, 19 sngi u shah thngan. Ka bor met jong u ka la nang tlot. U Modi u khlem peit wat tang shi khyllipmat ruh. U khlem pynsngap. Hapoh ka jylla Manipur, hapoh ka jylla Manipur ka jingpynïashrut ka long hapdeng ki Kuki bad ki Meitei. 300 tylli ki ïing mane la thang hapoh kata ka Imphal Valley. To, thang kawei te lehse bakla, thang ar tylli te lehse lah ban don ka jingïashrut. Haduh 300 tylli ki ïing mane la thang. Ka sorkar kam leh ei ei. U Prime Minister haduh mynta um pat leit jngoh ïa ka jylla Manipur. Phi mad ïa ïap, phi mad ïa poi kat shaba poi, ngan ym wan peit ïa phi. Namar balei? Kim don ka jingsngew ïeit ïa ki rit paid. Ka long da khongpong ïa ka dur ka dar kaba ka party Congress ka ïeng. Ka shnong Marmain ka don ha syndah bad ka Umden. Ym dei ha syndah jong ka Umsning ba sah ma nga, mo. Nga sah ha Umsning. Phi kiba sah ha Umden ka dei mar syndah bad ka Marmain. Mano ba wan tah poster ha Marmain? Kata ym dei ba kynnoh Doctor Bong. Ka la mih hapoh social media, la ïakren hapoh assembly ruh ban ong ba kine ki shit niam na ki niam heh paid ki sdang ban leh donbor wat ha kine ki khappud ki jong ngi. Phi kwah kum kata ka lawei na ka bynta ki khun ki kti? Kwah phi kum kata ma ka lawei? Ngim kwah ïa kum kata ka lawei. Ka party Congress ka ong ngin ïa im lang kum shipara. Baroh ki niam ngi im lang. Baroh ki jaitbynriew ngi im lang bad ka jingkhlaiñ jong ka ri India ka long ha ka ktien phareng ki ong unity in diversity.